Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa ki khyllipmat jong ngi. Wat lam ïa ngi sha jingshor, hynrei pynbeit na ba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa ki kynthei, bad pha kyrkhu sa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi kiba ïeit, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw bneng bad khyndew, bad Jisu Khrist u marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la bam na ka Maria Syntiew, ba la shah shen ha u Pontius Pilatus, ba sah ha ka bneng ïa ka jingim jong u, ba la ïaid sha ka ïap, ha ka sngi kaba lai ba ka ïap, ba la ïaid sha ka jingim jong U Blei Kpa badonbor baroh, nangta u la shah sha ka jingim ba ïap. Nga ngeit ha ka Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik, ha ka jingïasyllok ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingbym jur. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem ka mynsiem jong U Blei, ka khublei jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ka mynsiem ka pop jong ngi, ka jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem, ka mynsiem ka jong U Blei, ka khublei jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ka mynsiem ka pop jong ngi, ka jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem, ka mynsiem ka jong U Blei, ka khublei jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ka mynsiem ka pop jong ngi, ka jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, ïa ka bynta ka pynkyrshan, ka mynsiem jong U Blei, u khun ïeit jong U Blei, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ba dei ka jong ngi, jong U Trai kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met ka phyrsa, ka mynsiem jong U Blei, u khun ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynlong ïa ka kyrteng jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi ba dei ki pang kiba shitom. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei balynjnum, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei balynjnum, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei balynjnum, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ïaroh jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien kaba la walong doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmung ka dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don lyngba u Pynduna U Jisu ba dap ïa ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba dei junom. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ka bynta jong ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding ka dujok. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei kaba sniat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang kito kiba lyngkha mynsiem. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. U jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki klam. Nga shaniah ha me. U snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. U snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. U snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O divine Savior, we come to you, believing in your mercy, to receive your graces at this moment. O holy wounds of Jesus, heal the brokenness. O holy blood of Jesus, wash our sinfulness. Purify us and heal us of our body, mind, and soul at this moment. Let the blood and water that flows from your side purify and cleanse us from all our sicknesses. We offer to you, Lord, at this moment, all those who are sick, for you have said that you will sustain those who are in sick bed and restore those who are suffering from various illness. O Lord Jesus, we come to you offering them, those who are in the hospitals, suffering from incurable diseases. Lord, we offer all those who are at point of death. Console them and envelop them with the love of yours, which is flowing from your heart. Thus they may find peace. O Lord Jesus, rescue all the unrepentant sinners. Deliver all those who are in evil bondages from destructive habits. Deliver them, O Lord Jesus. Set free all those who are in evil bondage. O Lord Jesus, let the blood that flows from your body cleanse and deliver all the unrepentant sinners by your mercy at this very moment. O Lord Jesus, we also ask you to establish peace in the world, especially peace in Middle East, where there are lots of war and destructions. Jesus, let your peace reign in the hearts to remove all the hatreds and to bring reconciliation through your mercy. O Lord Jesus, have mercy and grant blessings to all those who are joining us at this moment online, seeking your mercy, seeking your blessings for their intentions. We offer them to you at this moment. Thank you, Lord Jesus, for the mercies that we have received. Thank you, Lord Jesus, for enveloping us in your love. Thank you, Lord Jesus, for delivering us from all the evil bondages. We believe in the power of your blood. And as we draw closer to you once again, we give you praise, adoration, and honor for all the blessings that we have received. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. We give glory to you, Lord Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah, Jesus. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ka burom U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ba long nyngkong jong ka barabor junom la junom. Amen. Ka ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.